U samla Felix Albert Nongsiej, uba ju ai mynsiem ïa ki para samla ha ki kam kilan met, ha ka sngi 27 tarik Lber u la plie paidbah ïa ka jaka kilan met ne ka gymnasium kaba la ai kyrteng Alex Gym, Join the Fitness Family, kaba don hadien jong ka Miracle Plaza ha sor Nongpoh. Ïa kane ka gym la plie paidbah bad ai mynsiem da u kongsan Bah Mayralborn Syiem, MLA Nongpoh, ha ka jingdon lang u Reverend Phadar Saulus Kharpran, Assistant Parish Priest, Nongpoh Parish, uba la kyrkhu kyrdoh da ki jingduwai shuwa ban plie ïa ka. Ki riew rangbah na Nongpoh bad ki bahaïing hasem ki la pynshngaiñ ha kane ka sngi. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Felix Albert Nongsiej u la pynpaw da kaba ong, kane ka dei ka jingangnud jong u kaba la slem bha, hynrei da ka jingtrei shitom, ka jingangnud jong u ka la urlong mynta ka sngi. Khublei shibun ïa phi ba peit ïa media. Kane ka liang te nga ai khublei ïa baroh, nga ai nyngkong shap ïa U Blei Trai Kynrad. Lah ban poi kane ka thong. Ka jingplie jong nga ïa kawei ka liang ka dei lyngba ba nga ïa hapoh kan samla. Kane ki por mo ka jing ki bun ki jing ki haroi kine kam sniew ïa jingdih jingbam. Te hadien ba plie kane ka gym ba kan ïarap shibun. Ym tang ïa samla hynrei ki rangbah, kynthei, shynrang ïa baroh ki ban don, ba don ka mynsiem sha. Te na ka liang jong nga hi te nga wer ïa baroh ki samla, ki rangbah, kynthei, shynrang. Te long kaba lah te kin wan, wan peit, wan khmih, wan kylli. Bad wan pyrshang hi ruh kan bha ïa ki namar ba ka dor ruh nga buh ym kaba bha, kaba rem. Nga buh ka dor ka 800 ka dei monthly. Kaba entry admission ka dei 2000. Te ka renew ka sa wan sa ïakren, ki la wan sa ïoh beit. Nga kyrpad baroh ki samla ki ïa kaba lah hi kin poi kin wan shim bynta. Ka por kam da bam hi ha shisien ki buh op. Kin ïakai tang hapoh shi kynta eh. Ka la biang ka por ki. Kan pher hi ka met. Bahaïing bahasem kmen ki para baroh ki don lang. Lem bad ki paralok hangne, ki trai ïing, Bah Denzil, ki ïing ka sem, lem bad ki marjan marpa ki don lang, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka por, namar ba ngi sngewthuh ïa kano kano ka kam kaba ngi leh ka long lyngba da ka jingïalam ka jong U Blei Trai Kynrad. Haba ngi don ha kaba kum kane ka jaka ban sdang ïa kane ka gym lane ka jaka kilan met ban leh exercise na ka bynta ka koit ka khiah ka jong ngi, ki khun samla ruh kumjuh, kiba la rangbah, kiba la san ruh kumjuh. Nga sngew ban pynkynmaw na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei ba ha kano kano ka bynta kaba ngi pyrshang ban pyndep ka long lyngba da ka jingïalam ka jong U Blei. Salm kaba 127 ka ong, lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Te mynta ngi sngewthuh biang biang ba kane ka jaka, kane ka shlem ban ïoh ïa ka jinghikai, kane ka ïing baroh, Father i la kyrkhu, ngi ngeit skhem ba ki ksangti kiba don bor ka jong U Blei kan ïai don ryngkat bad Bah Felix kum u trai, ki instructor ki jong phi kiba phi don, baroh ki trainer kiba phi don hangne, ba kan long shisha ka jingmyntoi ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi baroh kawei. Te ha kane ka por ngi dap sngewkmen shisien. Te ngi kitbok kitrwiang ïa phi, U Blei un nang kyrkhu nongïalam, un don ryngkat ïa ka ïing ka sem baroh, ba ka jingthmu babha ka jong phi kan long na ka bynta ka jingmyntoi jong kiba bun kiba lang. Ha kane ka por ngin shim kane ka bynta ban ot ïa u ribbon ban dak ban paidbah.